khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka puron jong ka phlim Rai Eh ka la pynpaw ba ka hap ban shah haba u Bah Amazing Kurbah kum u kurim u la theh da ka um dat thah ha ka phlim Rai Eh kaba la pyni ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, Shillong, naduh ka 27 tarik u Naiwieng haduh ka 2 tarik u Nohprah 2023, man la ka sngi. Ha kajuh ka por u Bah Amazing Kurbah kum u tyngshop bad Meda Basaiawmoit kum ka puron ki la kyrpad ïa ki paidbah ban wan ai jingkyrshan ïa ka phlim Rai Eh kaba la pyni ha Mawkhar kum shi bynta ban kyrshan ïa ki phlim Khasi. Mynnin nga wan haduh ban da kham dum ka bneng. Te nga shem ba ki biang hi. Ki mynong ban da bun kata ta ruh em, hynrei shu ïa biang. Sdang mo? Oh. Sdang. Dei sngi ba sdang mynnin. Oh, nga i ka biang hi mo da khein te kam duna than, kam da long bun than, ka long hapdeng hi khein. Te nga sngewkmen ruh mo, te nga kwah ba mynta ka sngi ruh kan bun, na shai ka sngi ruh, sngi kut syndon hi khein. Te ka jingkyrpad ka jong nga ïa ki paidbah ka long ba sngewbha ban wan ai jingkyrshan lem. Te ngi la sngewthuh ba balei ngi wanrah ïa kane ka film hapoh Mawkhar, na ka daw ba ka jinglut jingsep haba ngi leit ban pyni hapoh Bijou Cinema te ka la bun palat namar ba ngi hap siew sha u trai jong ka Bijou. U dei ruh u bym dei para Khasi ki jong ngi. Te ngi hap siew bun haba ïadei bad u trai jong ka Bijou keiñ. Te hadien ba la pynbeit i director te i la rai keiñ ban wanrah noh hangne hapoh Mawkhar, hangne hapoh National Dorbar Hall. Khnang ba ngin ïoh ban ïa kyrshan para Khasi. Kane ka film ka kut noh hangne? Haduh ka sngi 2 tarik. Oh, 2 tarik December. Te kumba ba dang tdong pat phi ïa kduh mynnin? Oh, nga la kduh namar la wan haduh mynstep te mo mynnin, te nga la kduh hi naduh mynstep hi keiñ. Ka ïashoh dei ka tang kynsai bad Bah Diengdoh Tdong bad Bah Amazing hi keiñ. Ba dei kaba ïa hap scene mo te se, like kine sa language tang nga ta kam hap scene ba. Te Bah Amazing, ki dang don em ki producer ba nang khot ong film ki, te ki dang don em? Ki don kiba shu ong, ki don arngut ne, te haduh ka mynta ngam pat ong hi, kaei kumno kumno namar ba nga sngewthuh nga la bun kam me la jong. Kumba nang don film ei? Yes, don hi. Don bok. Te dang leh hi ruh dang leh ba briew ha kumne, ba kan dang ïaid ha ka.